Paralog dengan yes ngam anta yang keren jong ne woi orang ba bos neng bakrau ya. Halo perok saya sien pat ngai khublai bat priang sobai pi channel channel jongi te kene ko por ba khlemat ba mata yang ni kren yuk tu ko wi jing jia ka bla jiang te po ka shnong melim hoj ban yu i ka jing yap jong ki bril ne ki min sim bo koridor mo ka long ka e ka ba marok le sengi menjur ba ka long ka bom sngo tenat bat ka ba sngosi na ka benta jongi kham tam kum ki para bril ka ni ka sla jong ka prathai rei ka e ka bla jiang te po shnong melim Ling ba juga ni ka video ka bangila banyu i kene ka long kum kata ka red light ni ka dak saw ka bakrau kham tam mi tu ki bril ki baju melian ban tam ti tam jat ni ki ba tu ki ba thim ki bom perkhat bat ki bom borom ni ki bom khin ko de ka jing tre si tom bat ka jing tre minot jong ki wei na du dang step hadu ban damiet na ka banta ban penbit penbiang bat ban yo ka bam ka di bat ka kup ka sam ha ka ni ka sla jong ka perthai kat bangi dang im henrei ki bas no tenat ban sutu ban jule jubor ban le don bor ia ka kam ka jam bat ia ka jing don ka jing em jong ki bril ka ai ka belajar hak ni ka senong melim ka long kum ka jing maham ka bakrau ya kitu baro ki bril ki baju melian ban tam ti tam jat bat nang ni sekmat nga kentu ki pai ba bat ki khon ka bril jong nyu trap baro ba phit nai ka bateng e bat phin husiar pha kum ni ki ni ki jaj bril ki ba jumelian ban tu ban le don bor ya ka jing don ka jing em ku jong phi baro bat kum kini ki jaj kam le le nyu nam be ban ai lat bakin jia ki snong ki thau la ne ha ki im lang sa lang ka jong ni pan kren ka basai ru kham tam yi tu ki bril ki ba jumelian ban tu ban them ken mau phim dei ban tu ban them ya ka jong ki wei ki don ya ka jong ka hok ban yada ya ka e ka ba ki la tre sitom bat kum ba u ble yi ula ai market ju ki ti ki jat bangin tre sitom bangin yo ya ka bam ka de ya ka mai ka ji bat kum ta ter tu philang poro ibrik baju melian bantu ban them soba pendon kami kiti kijam ban ke jingmut jing perkhat ke bau ble ul ai pedeng jong phi khnang ba phinum ngat kum hakane ke jing jia ka ba serkhai kum bala jia ya unne we bre baju melian bantu ban them ya ki kam kijam na ne ka mar ka mata ka jong ki wei bat ka ai ka senjam ka ba ini imi nak ne ka snong melim ila sim ngas ngau ban ong ban ai ke jing ro ya i namar kum ki bre ki ba tre sitom ki baduk ki bakerdu ki don ka hok ban yada yala ka jong ka jing don ka jing em ka ba ni don na ni ki jing ri ki jing dop ka ba ni lari khnang na ka benta makan long kum kata ka jing kersan ya ka jing im ku jongi hakan ka sla jong ka perthai bat khubor jong ka ni por ka long ka basai kham tam na ka benta ki tu ki nong tu sobha pendon kam hok ye ki jat ka jong phi ban ya ka jing mut jing perkhat jong phi tre sitom khnang ba phin yo ya ka bam ka di ka kup ka sam bat ka jing don kam jong phi baro wat nemelin siu bantu yo le se pikut ha jing yap ka ba serkhai ka jing im ku jong phi te na patakan ni ka por ngat pikut no swa hang ne nga kerpat e phi ki pai ba pro ki ba yo i ka ni video sobha sabu i komen jong phi kum no phis ngau halor ka ni ka jing jia ba halor ka ni ka khubor ka ba bangawan ra apreng jong phi ka ni ka po ta na du mi siam pat ka we video khuble sibun ni phi baro